MDC ka soring khamba penyat sings ula jabsuk ya ka election sha ka Shuki Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council klem dadan kano ka jia tenju bor. Ya ka ni la penbena da ulampang ka yeng dorbar ka KHADC ba lamprang bala haba penyat ya ka ni ka election. Ulampang ulapin tip ba ki kertong ki bathap kerteng ban ya khun ya ka election CEM kidai tang uba penyat sings na ka NPP. Kumta ulapan banasan dan ba upenyat sings unshimti kum CEM thamai jong ka KHADC ban yalam ya ka isi ka ba thamai. Habaya keran bat kilat pathai kubor CEM bat thamai uba penyat sings ulayat hu ba ya ka thup kerteng jong ki MDC ki banlong ki executive member ha ka isi ba yalam lapha sha ulat ka jela banyo ka jingmenjur. Hakabaya day bat ka Shuki Deputy CEM, ulayat hu ba UMDC ka Kongres na maukar pentor umkra constituency uba pensingan lang NCM, unshimti kum Deputy CEM. Uba pensingan lang NCM, uladep longteng CEM ka KHADC hakisnam ki balalen. Hakabaya day bat ka Shuki Deputy Chairman, ulaong bala thep kerteng da UMDC ka Kongres na mauhati, uba Charles Marngar bat ka election banjit ya Deputy Chairman kan long ha ka arpui trik jeliu hajar arpulai. Nakaliang jumi naduk mendin hadin menglak Pak City Chairman ba nakakenhun Khasi Hills Democratic Front KHDF nila dan kumbak khat krangut ki members apa ni kenhun but khat arngut ki MDC naka party NPP but ndrumut ki MDC naka party Congress dekani ketika kenhun ke batmai ba ninjo ban dalam ni kini ke isi hakani ka samoi trekam putnika but nakaliang ka jumi ni don ki thong ki ba ni don ban wanra hakani ka session hakani ka samoi trekam ke jumi ke batmai ki don ru katu ki mat ki ba kongsan ki ba ni kum ka isi ke batmai yin shin te hoy namar ba dak shudap ban GHC tasni le singin numpat yo ka full team ke executive committee te bat ki kerteng ni nakaliang jungingin ni le ka pala phat ke tasni sha governor ban yo ka approval ba kanum kata pat ka budget session hagi di kisi banangwan te ba nakaliang jungi ni ki kumangalak tumpau meneh ada speech apo house ba ni shimti ya ka session ya ka isi mentah dekat juga clear ba ni kuat ba ka interest jong council kanam dai ban do kumba ngila epen baik ka kam deputy CM ngila ya railam ban IT haiba PNC Teki-weki ngenempat yo ban develop yepi baro nama ka file kadang le nakal yang jungi ngila putin bha ki por ki blalek no ki isi blalek no kumju ru what apa ka parliamentary standing committee apa Delhi ngila yo ban shimenta ya ka bau chairman jong ka standing parliamentary committee de Anand Sharma MP jong ka congress ngila yo ban ajing mut shibon ki itu but ni sutu ba kani kadikawai naka kamat ka kongsan ba but nakaliang jungi baro hi kumki members ni sukya ya kani ka amendment but hakabay day ba kani ka amendment kani ka isi ka baningkong kanyo ban budin habi day ba ki communication ba state government ba central government hadu kaknu kala ya kani ka kam kaya kinang ba ngin sutu ba nginang yo ban ajing mod habi de penika benta ki dondu ki blak phone menin kasni shangi ba ki kwa ban wani kendo banang ajing mod banang kham pen bha shushu banang pen klan shushu ba kita dikin hon ki seng pel pe ki ba sukya lam kham tam habi de penika 6 schedule amendment te ka ba arbat ba nakaliang jungingin budin ya kenika ketin khasi ban pendrung no haga ka 8 schedule
but nakaliang jungi hi ngin yai tunru ita state government but what shapo daliru ban penkemau ya ka sarkar India ba kakdin khasi kan de kawin nakamat jing trekam jungi hakani kasamai trekam bangin pentikna kumno ba gidi ban shibkya ya ka kedin khasi ban pendrong hakai schedule ini tengi pai ya ka ki ilaka ni don san ku sau tu ki ilaka but kumba khila ban sutu kini ki ilaka baro ni don kam ban codify ban shnai ki an ki kendon kat kum practice jo kini ki ilaka rekum mala ban sutu mentap 4 la ban pendap dot ya baro kini ki ilaka teki barang bonu barang sa baklem 4 la pendam nadu basdang but ki dan ru ki bala dep ki bills ban pas ki barang sa teng te yakini ki ba sa teng ngaso ban ong ba nakaliang jungi ni hap ban ai khublei kerpang ya kanika state government ga jingilam jong ka NPP ka NDA government ba lingba ka DCA department the minister in charge deputy CM ila re-notify yang ya kanika committee expert committee te kanika expert committee kidon ki members kini kita ibat nakaliang jungi ru ni kwa hi bandang ai jingmut si bandang bu yang ki brio ki basyampang khnang ba kini ki bills ki jongi ki barang sa teng ki bala de pas na ka house nang ni kin yak bet chedu governor bat ban yo ikasan ke jimun ju bat kan de ka se ka samoi trekam ka ba campaign na ki we pat kisnam namar kum ba PE wat akapor jongi CM baremru bun ki bill ki ba la yo ikasan don ru ki barang sa bat kermen ba menta kan ikentiru ki ba pun ki tak sa ru ngin yo ban pen clear na ban pen khoi no nam te na DCA ban point no sha governor te habide ki bills de kita bat ki bills ki bat mai pat andala confirm la da pen tikna ki isi bat mai din sa khat ek meeting jong ka isi dan se ki jingdot kam se ban la ban wala khat ki te la da long ka bala ngin happen persian kanika budget session ru ban wala ki bil ki kham dot kam te ye kata ngampat la ban kran mentaksi ka ai ba kami ka isi ba pura kan yo ban ijo jing itu na governor hadin kata ni saksi te kumun pun kemau KHDC ka total strength ka don kum ba haspa tam tuna ringkat ba kentup na ki officers ki engineers ba te bat kan ni ka jing don jung ki haspa ngut ki staff ka strength ni council ka bu ya ka council ban penelut ban siu ke tulop kumba saukulur haka shisnam tamduna ka te ladangi ken haka shisnam klalong san pukulur tam but kanika san pukulur tam marshiteng ki bangiyo ban siu ke tulop hangne ka debit naki own revenue naki own resources ke bangidon ki jingi naladi ki bakan thuk ka professional tax nampak ki fees kini kita kiba berbunjat ni kidon ki tolls ki way te kini ki royalty na ki minor but ki ding ki way te kani ka penlong ini bangin yo 50% na kani expenditure habidip ka establishment ka bangi yo naladi but ka batampat nang ta ngiju yo na ka state government kabang ya kata ka share ka jongi ka bangyo na ki major minerals kamtam na doyong bai ka bala bu jing e sebakan wan tikna kan ka jingyo jong ka council ka bari ka baha bangyo na kanika marpo khndo kamtam doyong Henry kidon be ipat ki jingmi kidon ki bang ngiyo adu menta na lor kini ngiyo ru naka motor transport share collection naka nakanika tax on motor vehicles te katu kat ni benta ka Aisyah kat council but kini ki penlong ni benlak ban pendap te Henry kamut pat bangi lak biang Henry ki don ki cap ki ba bapli ki staff ki officers ki so syapti ki sosial yo lesi kapoi kapor kensan me kido ya ka tulok dan nakaliang jungi kaniru dikawai ka bangin shimkya ba nakaliang kanika kenhun batmai ke isi batman ngin penti kena ba kanam don kum katakan
jingdu tulap hangi po KHDC kumbalong hapo JHDC but Garo Hills tengin penti kenai kata namaringi soto ladakan deko terekam hapo ka establishment haki departments bapher kanwanra kajing deko terekam hadu bat kipai ba te makanam kata ya kajing du nong yo pai ba haki benta bapher hangi po kisan tili ki district ki bakentuk ke East Khasi Hills ke Ribohoi district ke West Khasi Hills ke South West but ke Eastern West te kini kisan district ki bahab ke jempet jo KHDC in persyangkaan bala ki badan kam senado ki judiciary ki badan kam hadu ki department ki office bapher kenem shem jing ya te namar ta kadang dan kam ban strengthen dan kam ban klaim ya ka establishment jom ka council hangni ngit scam bala klaim ka establishment ngiru nginang la shu ban aji shakli ba lingba kita nak rekam bapher but ladani la yo approval ki em ngit scam ki em ru ki ban dan hapok ka isi mentah kin le ki bala long experience ki ba biang ba bat kin trishtom hala lagi jom ki department bakin ai ku hatam ka ji shakli nampa ba